To hagani ke por ngadap da ke jing sngongu biang yo try. Bau ai biang yang hagani ke lat ya ke bangan yang biang hagani ke Jaka. Ban wan shigi yang ki sem ke jong fi ban ai ya hagani ke Ktien ke kodor ke jong Blei. Nganget skamba U Blei ula ai hangi ke Ktien ke jong. Ban inum sange ya ke ban yai pin banai ya hagani ke jing shisha jong ke Ktien ke jong try. Bala da fidon menta ke Sngi aga Jaka ke bapi snow bafidon kam palat yo Blei aga jing jong fi kane ke khubor kane ke badon kam ya ke jing jong fi la da fidon aga Jaka ke bapi snow bapimla fidon aga Jaka ke bapi snow kumba pipoy aga Jaka ke ba aga ba mdon brio bala ban yarap ya ke jing jong fi ngakwa bangan ong fi shikentien choi ke bangan ya chakmat Sngap bahai ke ni ke jingkeren ke bangan keren mana ke Sngi. Ai bau Blei un play ke dot pada ke jingmut jong fi. Namat nda haba ke Ktien ke jong Blei ke rung si ke jingim ke jong haba ke jong fi. Kapen kai ke jinget, bat haba ke jinget ke kim. Finyo I ke dan jingedai baru Blei, bat kawanra ya ke jubab aga jingim ke jingi. Nakata ke daung ay keren ni ke Ktien ke jong Blei. Ke Ktien jong ke jingkerman, ke Ktien jong ke jinget. Ke Ktien ke ban yarap ke ban kli yepi apa bidana ke Jaka ke ba ta hagani ke por kat banganang mut ban kreno artat ye gani ke kubor ngadon ban ong fi shikentien shwai ke bangan ya shikmat namar ngakwa ba kani ke bangan kren gani ke por kan kelalong ke jingkyrkhu yepi ngatip don preng jong fi gani ke por kat banganang yang ni fidana ke Jaka ke ba fidon kampalat ke jingiaroh menta ke Sngi fidon kamanyo ino ke juba Pidon kamanyo no ige jing pen kia. Pidon kamanyo no ige jubab ige jing jong fi. Le sin na kanu kaliang. Ngakwa bapinyo ige ni Ktien ke jong Blei kabangadon man keren na gani ke por. Sngap ngan puli fi na gani Ktien ke jong try. Hagi ni ke por ngan puli fi na kam ki apostle na kalanong ke besaw. Ngan puli ya kawai ke Jingduwai ke jong ki apostle. Hadian jong ke Pentecost kaniga ke Jingduwai jong ki banget jong ke Balang ke beningkong bat kaniga Jingduwai kadai ke bakta ke dot jonga bat ngakwa ngan sedang nang ni menda ke Sngi kata kadai ngan puli fi na ke khot ke ba kalenong ke besaw kam apostle ke khot ke Ri-Bhoi ka ong ini ke Ktien ngap kong da ke ba KNER no yala ke kti ban pen kia Bat ba on yo le ye ki dakla bat ke jingpla da ke kerteng ke ba khot jongme ujisu. Kani ke ke por ke ba ki apostle ki ye kynduh ke jinge. Kani ke por ke ba ki apostle ki ye kynduh ke jing shapen chitom ben. Kani ke por ha ke ba ki don kampalat banyo I ye ke jingalam jong Blei ke jubab jong Blei ke jing jongki. But hadian bala pelat no yo Petrus, but yo Yohanes, bala bagi lawan pai sila ki jongki parlok ke jongki, kila yo thu yo ke ege bajai ke jing jongki, ke Balang ringkat bagi apostle baro, kila penjam mel ke Ktien show Blei ke kue ke jingmat, but kila yo dua khmat jong try. Kawai ke Ktien ka bagi pendan kamang ni kadai, ki kerpat yo Blei, da ka bagi ong, da ka ba me KNER no yala ke kti ban pen kia. Bat ba on yo le ye ki dakla bat ki jingpla da ke kerteng ka ba khot ko jong khon jame kani ge ke Ktien ka ba shat bat ye ke dot not jonga ngakwa mangan keren men da ke Sngi haba pi duai haba pi kmilenti ke jubab wala kmilenti ne ke brio wala kmilenti nangno wala kmilenti na ene eiru naman ke jing kmilenti jingi gandai bet ngakwa ngan ong ne ke Ktien ai ba pinduai benong try KNER yala ke kti shaga jing jonga. Fikini ki apostle ki duai kong daka ba me KNER no la ke kti ban pen kia. Bat fi yo I kum no Blei le nang ne shikman. Kum no ba Blei KNER la ke kti. Kum no ba kta ye ki brio. Kum no ba pen pau la ke jong ke buram. Kum no ba kta ye ki brio ki ba pang ki ba krong ba ke jing ba haba ki duai ke ne ba nong try. KNER la ke kti. Ngakwa ngan ong shikentien chwa ba ngan ya shikman. Fitim neam la slem baha ngila yo I palat ia ke kti ke jong brio. La slem palat ngila yo I palat ia ke jingle brio. La slem palat ngi yo I ke jingle jong ke niam. La slem palat ngi yo I ke jingle jong ke brio.
Kalau day kapor ngi banginong try mentay Sngi. Ngi angnot a Blei jonga. Ya kaba men pin pau no ya la jong ke sankti kaba donbor. Bahaba me KNER la kti shiga jingim jonga. Mdan ka wairu ka bala ban wit haga jingim ka jonga. Tonga kwa ngan pin ifia gani kapor. Nga ai kerteng ni ka jingkren jonga mentay Sngi. HABA u KNER la kti. HABA u Blei u KNER la kti. Shaga jingim jong pi. Kadang ke eke ba kraw ka banja hagani Sngi. But ngata Jowai bagani ka jingkren kan yalame pi suki jai. Bapin Sohthri yagani ka jingmut haba ki Jowai ba Blei un KNER la kti shagi brio ka babon. Sngap ngan penifi ya ka Ktien U Blei hagani ka par haba u Jisu u KNER la kti shagi brio. Ngan puli fi na gospel ka jong Lucas kalanang ka ba arpo sao. Singap ngan puli na gospel ka jong Lucas kalanang ka ba arpo sao. Nakadakot ka ba lai po kunday. Ka ang iginigiktin. Ngan puli kumbagalong. Singap ka ang gumne. Ngan puli na dudukot ka ba lai po nriyo ter ka ang. Kat ba kidang yakren yakinigay kairu. U Jisu hi ula yang apodeng jongki ba ula ang aki. Longa jing sok yapi. Haray gila sngaw shirkay, bagila sheptiang, bagila taray, bagila yo irngay. Ula kaliti ki balay pi sngaw shtiang, bat namal balay bagi jingmut artatien ki yami agi do anot jangpi. Sngap agani kutien, upan igani wang. Tokmi ya ki kti jonga, bat ya ki kjat jonga, bat day mga hi, tutubaya nga, tokmi ru, nabaka mensiam kamdan ka do bat kasyang, kumapiyo i ya nga bangadon. Kani ka pora ka ba Jisu mi pat na ka jingtap. Ulit rung na ka kamera ka ba ki senran ki syong. Bat upen i ya lagi jong ki kti. Uong i ki senran ki ba syong da ka jing syep tim da ka jing kenyo. Uong pet ya ki kti ki jonga. Pet ya ki kti ki jonga ki bomong. Ya ki bala saprek. Ya ki bala penluet. Ya ki bala penmong. Bada dien ba Jisu mi pat. Kadak haga kti kadang sa. Balay ka klem khoy. Kadaw ka day bo Blei ukwaban peni. Baki kti ki jong u ki day ki bala ban KNER. Bat ki bala ban penim yaga jingim jong aba jong fi. Kani ka baning kong ka bang kwangan keren managa Sngi ka day. Ka kti ka ba Blei un KNER shafi managa Sngi. Kaday ka kti ka bala ban penim yapi haga bakum ka nungo jingisyam. Singap mahay ka tangan penim fi. Tapi dah naga Jaka ka jing yale ka jur ka pop ka yale ka jing im jongfi. Tapi dah naga Jaka bagi jing ki bat ni ka jing im jongfi. Bat bapikwa ban light no nagi tu ka jing len basneo. Bapikwa ban im ka jing im ka batamai. Bapikwa ban yai ka jing im ka donburam baru Blei. Bapikwa ban shemi ka jing penem kan mau hagani ka Sngi u Jisu ki kti ki jong u gidang KNER. Bat kini ki kti ki jong u gidang dan ki dak ki besa. Hapok ni ka kti ki jong u nama Blei u pen isa ya ki kti ki jong u. Kadao ka day ban pen iba hadu mentay ka Sngi. Ka jing penem kadang trekam kadang dan haga jing im ka jong aba ka jong fi. Aingo u Blei ba u Jisu no mi pat na ka jing tap ule irung ka ni ka kamera kabadan ki senran baru pen igi kti. U pen igi kjat kabang asngot nat ka day baki skar ki klem ja na ki kti ki jong u. Kadao ka day ba u Blei udang iet yang aba di fi. Bat udang la ya kaban sayangi naga Jaka ka ba udang la ban wengi naga pop udang la ban map ya ka pop ka jong aba ka jong fi. Let's do na preng jong fi ya ni ka par. Shwai ka manganya shu shikmat. Fida naga Jaka ka ba pila kum bakla ka jingim. Fila le ka pop ka bamla shu ban map. Bat pim not shu iga ban itu iga taga pop jong fi shanuru. Bat pidana ga Jaka ka ba Bat pi sngo ba Blei map shu bat pidana ga jing pen ram. Saitan wi le iga jing im jong pi pim sngo la ya chikman. Balay pim yang jat na ga Sngi. Ban yo ibyang iga kti jong ga jing isnay. Ka kti jong ga jing penim. Ka kti ga jong try jing yu jisgris. Ka ba KNER byang shi ga jing im jong fi. Ka ba donbor iga ban wengi fi na ga jing pen ram. Na ka tu ka condemnation. Na ka tu ka jing long guilty. Nakatuka jing penrem ka ba sige babam jukut u Blei ula ban say pinangta ban penlong ifi jing tau ka batumai ban im ka jing im ka batumai lada pi pai show Blei habau KNER laka kti ban pen im ya ka jing im jongfi
ngakwa agani ga por ba ngan sa Jowai shibit naladep ni ga jinkren haray ga ba ngakwa agani ga por gaday bangan na kren ni ga Ktien U Blei khanang ba pin Sohthri ba HABA u try u KNER la ga kti kadan ka jing plat ka ba kraw kadan ka jingkermen ka ba kraw bala na pipai ailat U Blei ba un kta biang pin lagi kti ba un kedup biang fi un priang pat fi unum kentat unum nyau pen fi le si ki briu gila nyau pen le si wat dala diru pimla map shu iladi ken mau ki kti ki jong try ki dang KNER shifi men dagi sngi ai finyo igini ki kti ba ki dang la ia ka ban betin pat fi ba finya da ka we pa jing im ka betamai ka badan jingkermen ngan pani biang igini ki kti ki jong try ngadan shibon ya ga bangala puli na gani ki Ktien U Blei singap ngan puli fi na ga gospel ka jong Lucas kalana ga besan singap ngan puli na ga khat ga bakhat ar Lucas nang besan ga khat ga bakhat ar ka ong igini ki Ktien kala jaru HABA udan hagaway na gitagi Shillong hakmiru ubriu ubadap daga jingpang tole HABA ulayo iyo jisu bau dem krup bahabaw yo iu jisu ula dem krup ba ula kerpat udong atrai lada memon mela ban pen khot yanga uniu priu bapang yang tholi udanaga Jaka kabadu jingkermentam hagabagan yang tholi agitu gi por la nyau bagadai ke jingpang kabamla shu ban pen khot lani ka jingpang kabasang kabambit bani shong salam bat kibriu uniu priu tip bam dan la de ki wei pat ki wei ken len temau yo kat kum ka anjo Moses ki wei ken len temau la dau priu bapang yang tholi wan show priu ba khot re uniu priu u khremlet shiki wei pat u khremlet shiki rang ba lingdo u khremlet shiki Nongpoh u khremlet shiki Pharisee u khremlet shiki Sadducee uniu priu tip baka jingkermen ne jing im jo gadai tang show Jesus Christ but about let show Jesus upertai gini Ktien ngas ngau tenan wang atrai lada memon mela ban pen khot yanga ngayo i yo no brio bau ngau tho badai tangu Jesus ubala ban le yagani ke kamba aga met ke jong but pio i yagani ke jinglong ke jong Jesus ang ne bau no brio let u kerpat yo Jesus ang atrai lada memon mela men pen khot yanga aingu U Blei bahaga ni ke khot ke babot gong ngasung tana ini Ktien ba ong ne HABA ula KNER te yala kti HABA ula KNER yala kti ban HABA KNER yala kti ong Bible ula kta yo but HABA ukta ya udaang ngaman te manang tumelang khot te kumni ru kata ka jingpang nyang thole kala jano na u tau de try jisu utau de jisu bangayalap agani gapor udai ubam kentat ya kibala kentat ubam nyau pen ya kibala nyau pen ubam ju iben ya kibala iben ubawan khnang nam tagi ba lakentaj ubawan khnang nam tagi ba pop nagam tagi ba pang nagam tagi bamdan jingkermen but pio i nagani ka Ktien U Blei yang ne filap nang ni naga Bible bau ni ba pang yang thole usnur banwan show Jesus utip ba maunum len temau utip ba maunum le report sa sarkar utip ba maunum penrem but ulet show Jesus ngakwa ngan ong ifiro gani gapor la vidan ke aka ke jing im jongfi kapa pim snow la show pila let shigi brio pila wat jingirap nagi bobon hare pi klem yo ibo Blei ba ka jubap kanwan ngakwa pinwan show Jesus mendagiski ai bagani gapor ka bang kren gani gapor kan penlong ifi ba pinyo iba mdan lat daga way pat mdan lenti yo new brio pang yang thole de tangu Jesus Christ. But I ngo U Blei ba wan show Jesus. But nga sngo tenat ini Ktien baga Bible kong HABA ula KNER la kikti. But ula kta yo. La pen khot ia ke jingpang nyang thole hagatu gupar. Shigantien ngan chi thu ifi. Hagani gupar ka bau Jesus dang le ni ke kamba. Kadang de gupar hagaba ka hukum. Kaya jong ka hukum kadang trekam.
hagaba ununu brio bapang yang tholi lada ukta yo brio bakhoi kata ke jing bam khoi jo nu brio ka kta lang yo nu bakhoi bat la nyo bam khoi lang yo bakhoi Filapin mudur ba ubapang yang tholi lada ukta yo bakhoi hagapor jang ga hukum ka nyang tholi ka penkela bam khoi yo bakhoi Henreinda bau Jisu wan chingani ga pertai ubadap daga jing aye utrai ubadan ke jing la ke bor ke jing penem haba ukta yo bapang yang thole ke jing khot jang u ke jing isnei jang u ke jing it jang u ke jing snausen a jang u ke nyat lut ia ke jing bam khot baro nau bam khot bat kawala me ke jing kia hau bapang yang thole katakin kedai ke jing ai ke balang bau Jesus Christ kata kadai ke bang kwa ngin ya kran na kani ke por ba u Jisu uwan ban kta ya ke bam khot ke kelak khot ukta ya ke balakin taj kawan ke kamba ukta ya ke baki wai kim nur kta bat lapin khot ya kani yang thole bat unu briu yo biang ya ke jingem mudur unu briu khot hangto habau try ukne la gkti baru kta e jing im jao. Dwai men da Sngi bapinyo I biang e gkti ge jong blei ha ge yeng ge jong fi. Na singot na ndanga puli ge Bible ha ge jing dei bat ge ge bau Jisu kune la gkti. Nga I dan shibon ba ya ki banga la puli na ge Bible singap ngan puli na ge gospel ge jong Lucas kalanang ka bakat lai na ge khat ge shipo ter gong ha bau dang hikai ge we ge synagogue ha ge Sngi sabatan ha kmit la dan ge brio ge badan min sim ge jingkyrkhu jin khat prasnem ka bala dorin ke dong ru ge bamla shu ban pen bet yeladi ha bau Jisu la yu I ka la khat ye ka Balang ka kukuntai la plat no ipana ge jingkyrkhu jong pa ngasngot na ni Ktien ge baong ula boru ia la ki kti ha ka bat kumne ru la peniang bet ye ka te ka la penan buram yo blei kanu ka ba pen kedor ye ge jingem jong pi kanu ka ba pen long ye fi ba pinom la ban ya bet Kanu ka bapen wet ye pi bapin mla ban ye ringkat bat ki para brio. Shanganong if ye gani ka par. Kani ka kintay ka let jingiaseng. Ka Bible ko ang kat prasnem. Kayat kador bet a jingiaseng. Hanrei hagani ka Sngi abakawan. Kaya kynduh yo Jisu. Barabu Jisu khat ye kau be itu ka minsim jingkyrkhu. Bat u Jisu mday tangbau shube. Ka Bible ko ang khat shikmat bat uda bo yala ki kti haga jing im jangka bat aingu yu blei baka jing penkia kawan la penyang bet yaka nga kerpat agani gapar balada ga jing im jang pi ka kendriang lada ka yeng jang pi ka dana ka kendrum kendram lada ka trei ka kta jang pi ka klemyat bet ka dana pedeng ka jing klumar lada pi dana ka Jaka ka be Ngatwai bagani ka Ktien mentag Sngi kan penlong ifi ngam kren shiboni ki wepan nga kren tangi gani bahabau Jisu ukne la gkti habau kta habau bo la gkti kadon bet ka kamba aga jing im jong brio nagataga daw hagani ka por nga kwa ngan ong ifi uniu ju Jisu ubang kren hagani ka por udeu ju menin mentashi ki babam jukut unle ka ju ka kamba haga jing im jong fi lada pikloi ia kaban pa jo try hagani ka Sngi fitim nem ngani tu ifi nga yang ngani nga dwai bau blei un pelong bagani ka jingkren jonga kan poi happy lada fidona ka Jaka ka ba pimla yang bet nga ngai hagani ka Sngi wan show Jisu wat nomle ran yang bat utrai I lot ilaga jong ka jing imply lagi jong jing palat ka jong fi ye tru au Jesus Christ un pen bet lot ka jing im jong fi un knela ka ktibat un bukti fi bat un pa fi ka brio ka balat lot nga nget kani ka long ka jingkyrkhu ka jing im jong fi tangini pulena ka Ktien ka jong blei nga kwa agani ka por ngan pule ka wai ka lenong na ka Bible ka wai ni ka lenong ki banga shait snotanat aga Ktien ka jong try Lesing anum kren jrongi kanina mar nganum yo shibun gapor.
Katagaday nag-gospel ka jong Matthias kalanang bakat sao. Lalapin puli nagadakot ka ba arpo terter. Kaya to bau Jisu ukiyo siya ulom way briyo banduay. Bat upano igisunran nagaliyang baginlet si Shillong jong gaduryaw. Bat yaladi uduay baro shimit. Bagaktiin ka jong Blei kong. Haba uduay baro shimit. Ka Bible kong haka jing upmit ka basaw. U Jisu lalet aki udayat alor gaduryaw. Bana bagi sunran kila yo iyo ubaw ya alor gaduryaw. Kila snokyo gida ongkalong ringay. Tigila ya linyar na marga basyapting. Arayo Jisu kumni ru la kren ki udang to snowshlo day mga wat syapting. Nganum kren syo iganin ng mga la kren bunsin. Arayo ka bang ngakwa ngan kren kaday. Yakani ka jing imjong Petras. Nagadakot ka ba arpaw pra. Snap ngan puli. U Petras ti udayat ho ulaong ha ukutray. Ladaday mame. Hukum yang abanganwan syame. Halor jongki Ladaday mame kutray ong langi nga abangan mi na ganigaliyang. Bat nga niya lang halor gaduryaw nganwan syame try. U Jisu uong yo Petras. Towan, ali Petras. Kataka Ktien U Blei Jisu kren, karung siya kadonot jong Petras. Baru Petras ka Bible kong ulahyar na katakaling. Banyat halor jong kaduryaw. Banlet show Jisu. Ang asngotanat. Nga kwa finyo yagani sin na gani par. Bau Petras, abau yo iyo Jisu. Bau yang alo ka duriyaw bat bau klem ngam. U Petras upanya ka permission no Jisu ang. Siya yang nga ngaro nga kwa nga niya lang. Halo jang ka duriyaw. Baru Jisu ang wan yad halo ka duriyaw. Mut doro Petras udang hiar nagaliyang. Bat udang hiar lor jang ka Ka Bible ka ang. U klem ngam. Kat bau udang pet lagi khmat show Jisu. Bakat bau dang yad, alor jang Ktien ka bau yots ngaw bau Jisu ang wan. Pipuli na ka Bible. O Petras ulayat kumakatu kat ni, ngalaban ang katu kat ni mita siya kamat. Ulas dang manyat. Ulas dang manyat, agalenti ka bau Blei kwayo. Handray ka Bible kong, ulayo iya kal air, bat bagajur ba ulas ngaw syapting. Bat aba ulas dang man ngam. Bat ula ang kutry to penimi nga kwa finyo ay gani par. Kaya ka mga mutman kren gani kadakot ka ba u Jisu ang kumni ru. U Jisu HABA ula KNER yalagakti. Kataga na ka ba kta palat ya ka doonot dyan. Kataga na ka ba pinki biyang nga bangan kren nga nagaktiyan man nagasngi. Habuk na lagakti. Piti balay. Naman ngayo iyang ni Bau Petras ukwa banya lang kumaw ya. Bat kam na ka ba bakla kanay ka ba day banya nagajinget. Bat ba unlet show Jisu alor dyan ka duryaw. Baru Jisu ru ay ka permission ni uba unlet. Bat ay ngo yu Blei ulayad. Hara jingiat jang ukumubriyo, udan jing tlat ke babon. Haga jingiat jang ukumubriyo, udan jing bakla ke babon. Bat katakaday ukumpet ya ukumpet ya eryong. Bat ndabo klempet shushu Jisu, klent no ya egabo Blei wang. Fiyo haga jinglong briyo, tap yap jilap ungam. Nganum kriki abang keren ya gani. Nama gani gani ba kata ya gadok not janga. Ngayo kat bangadang keren. Dan sibun ba Gabriel kibala syakri utray. Dan sibun ba Gabriel kibau Blei uladep khat yaki. Dan sibun ba Gabriel kibadan naga mission kibau Blei ulapa yaki. Kidan sibun ba Gabriel kibadan hapdeng kajing khat kibakraw kajang Blei. But kibamut banyat bet agak Jaka ka bau Blei kwa baginiat. Henreinda ha bagi mut ban ko ngo igaktin ka jong Blei banyat. Haga jinglong brio.
kidan shibon kiba pet shigijing kiba yo I gijingele bat nda habakum kibriyo ngikum pet shigita gijing jong gijing kawan kujing artutien bat kujinget keduno bat ngi shepteng bat ngi sedang ban ngam kawan kum kata gijing nakata daong ngakwa mangan keren ni ke kubar man Sngi balada pimut banyat dan penjo pipilayat pila persang manle ega badai pila persang ega banyat bet nrepi bakla pikum ngam pikum pet shani ba Jowai piklet ban pet jo jisu pikum yat dalaga jongka bar bat teng teng kani ga jingam ka kta palat ega jingim go jonga ngakwang anang evident shibon kibala ngam kiba ka jingim jo kikim sngola shu ban jam shakman kiba ka jingat nati jengki sngo ku makan ngam ka jingat ka ngam ka jingkermen ka ngam ka jingkemen ka do kajing yo I ka yaplut baro bat kisdang panyo da kajing shepteng bat kisdang man ngam ngatwai bangan yalam pi shi Ktien U Blei bagani ka ju Ktien U Blei kren shanga kan long shapiru mendag Sngi balada upitras agani ka pal ngasngaw tanat bau pitras nda bau las dang man ngam utip bet hangne unyap jalap ngasngaw tanat bau petra sa jing shishaw de nong jingi ubstat ngatip bau petra zu de bala ban jingi fila jiu iru bau petra zu jingi u petras udana jan jong liang ka bagi senran ki shong kila ada ka besuk banwan ya rap yu Henry ka bang sngaw tanat yu petra sang ne gadai uklem pertaya ki para syakri uklem pertama banwan ra liang uklem yak saj dalaga jong ka bor ban jingi ban persyang ban jingi ban let shaliang Henry ka Bible ka kren syai bau jisu uperta bau petras uperta wang kutrai tu penim yang Ka Bible ka ong bau petras wang kutrai tu penim yang pada bau perta fiyo inem bau jisu ong ka Bible ulah KNER la ka kti so petras uklem iu bau niap jelap uklem ma iu uklem ong iu kelet shiliang lani jingi Henry ka Bible kong u jisu ulah KNER la ka kti so petras u hikayuang ameo barit ka jinget balay ba mesngaw artatin habagili kiyo te alor taka liang gal gal jano te kita ki babat u hagata ka liang gila ya mani dam yu gila ya ong shisha me ubau kon jong blay kay ka jingi kay ka mga kwangan kren nga ni ka po anam ta jong fi lada dana preng jong fi pi persyang maniat da ka jingay pi persyang maniat ban syakri yu try pi persyang manim ka jingim ka bapens nga bahayo blay pi persyang manlet ka ni ka lenti jong ka jing syakri yu try Hare fi kynduh ki jing ki bobon ki banyat fi shawai pat bat minta vidana ga Jaka ga fi sngo kuma piniap jalap nga kwanga nong fi lada pi KNER lagi kti show try ban pertai show jisu utrai un KNER lagi kti show jing im jafi fi kataga de jing ia kataga de jing ia ga crowd ga ba ngimla show habang ipaya ga Jaka ka bangim tip shu kumnungin le habang ipaya ga Jaka ka bangim sngaw tho shu ngim nang shu ban le kumno habang iperta show try kadan ka jing ia ka badang KNER shingi ya ka ban klipat ingi bangin yat biang baru try bangin yat biang ajrong duriao bangin let biang shaleng babangin sedang biang daga wepat ke Bynta jong ka jing syakri play ngadang nget bangan ka jing keren kan ai mensi me pi medaga Sngi balada pi sngaw tho ba pi sedangam wat num pertaya no yano pertaya show jisu finio iu try don bet ajrong jong ka duriao unum ifi un yalam ifi
bapin poi siya katong kabaday chong ka jingim nga Sngi U Blei mga yo ban kren wala lang amyo kren sibon aray ngan yalam fi shu siya ka Ktien U Blei gani ka par ngan puli now Lucas sa gaway de ka Bynta na ka Ktien U Blei ka gospel ka Lucas kalanang ka banyo ngap ngan puli gani ka par kayat khu na ka dekhat ka bakhatway ba kalajang kum lashay ba ulalet siya kisnong ba khot 9 kisenran jong kila yalet lambat baru pat babelin kat ba ulawan ajan ka khrdap ka tagasnong hakmi kila ba shabar yo bayap khun marway ka kmi jong batru kalong gariu kun thai bat bonu pat ba na tagasnong ula don lambat ka habau try ti ula yo ka ula sngosen ka ula ka to wat yam ti ulawan ajan bat ula kta ya ka krong na kwa finyo ki kti ki jong try babaw KNER ban kta kadon bet ko bor hangta ngap ngan pudi wang ti ulawan jan ba ula kta ka krong kita ge be ba gile yang bolong ko samla nga ong ameto yang tu tau ba yap ula khishong ba ula sedang ban kren kita gila aino uti ula aino yu ka kme jong ka jing shep ting te gala ngat ki baro gile ro yu Blei ki dong nong tu pau ba kraw la mi breng jingi baru Blei ula wan pet yela ki brio ti ka ta jing bana shafang jong u gala priang no ka leng judia baro bat ka leng ta ri baro saudong ka kti ka bang kwa ngan pen fi ka bahabau jisu KNER kadai gani ka bakhat do ka bang pen wan rong ka snong 9 uyat ringkat bagi pat ba ki bobon hare hasiteng lenti wi kendo ya ga met yap ka jong wei khna samla ubala yap bat ka kemi ka bayat ban bot ya ka krong hapreng jong ka jing jaumat ba ka jing pat do not manit tep no ilo jong khonu badang samla Fiyo bau try ndaw ya kendo ya ganiga jingja. Uklem siya bakanya lingbayo. Uklem siya bakaniga met yap kan rung lingbayo. Ujisu ula pensange ya ganiga jinglet on tap. Bat uong ya kakamiwat yam. Kabang asngaw tanat kaday. Uknela kaktiban kta ikakrong. Bat uong yu tu samlaw balayap. Nga ong hame yang jod. Baru tu samlaw yo biyang kachingim. Lingkot kat bala nga syukwa ngan penifi gani gawai. Habaw jisu kunela kakti. Ula ban pensange wat ya kachingyaw. Habaw kunela kakti. Ula ban pensange ya kano kaban yalam pi. Siya kachingyaw. Unum siya ya kabayap bakan ya lingbayo. Namardoy try jangga jing emu try jangga jing mipat. Ay mentay Sngi bapinyo Bala na bidan na pleng jing pang ka bapim sngola bapinya chakmat. Ay try un kanela gakti ban penkia ifi. Ban pensange ifi bapinum let siya jing yap. Haray bapinyo ga kamba ga jang Blei haga jing im jangfi. Ay Blei le ke bakraw. Ay un penkelay ga jing let on tap siya jingiaroh yo Blei. Ay bagani kan kelalong ke Sngi ga bau Blei un kanela gakti siya jing im jangfi. Yang nang ni ban keren siya na mga jiyo ga ni malagapar. Habang ito na Jaka ka ba Habang ito na Jaka ka ba kibriyo kimla yarap. Hakaba ka sankti briyo ka kutno. Hakaba ka bor briyo kamdan siyo ka jingkermen. Hangta lada pik perta siya jisu. Nda habaw try kunela gakti. Mdan ka ba kabaw Blei nomla. Yakaban pen paipat fi. Siya katong kabaw Blei la plan. Tengah nget ya gani gapar dan na preng jong fi ya gani gapar. Wala fi dan na Jaka ka ba gapap kaya le. Utray pen pao lagi kti ki bamang. Man maap fi. Fi dan na Jaka ka ba jingpang kaya le. Blei kunela gakti. Ban weng no ya jingpang baro. Lapi dan na Jaka ka ba piyo Baka dan ka ba kenriang ka bambet. Ay Blei pen bet men Sngi. Tanggaway. Ay lat bau Blei un kanela gakti. Siya jing im jong fi. Nganget bahaga ni gapar. Kat mga nang keren ang ni ay bau mensim khot jong Blei.
uba ai hangai gani Ktien kaba suk kaba ngakren agarukom kaba pila ban snotho ngakren tangi kata kaba U Blei ubo ka donut changa banyarap yupi ki badana prenga Jaka kaba bakuma gani kapor fidan kampalat ya ka ktiga jong Blei nai pet yenu yenuru pet show Jesus Christ ai finyo ibyang ki ktiga jong baun KNER byang ifi balada fi jangam un say byang ifi un pniat byang hagi Jaka kaba scam baru try dang ini late dang ini tuai hagani kapor kupa daga donut jong ka jing sngongo ngayang nang ni Blei ngai ngo ime bangayo I go try baga ktiga jame ka kraw ban KNER iki briu ke badana ke Jaka ka bam dan lat dan preng jonki agni ke por ko pa ki baga pop ka pniap jelap yakin re try KNER lag ktiban weng iki nang ta but I can boot you make try dan preng jonki ke badana preng ke jingpang ke bale ran ke bam dan jingerman at why men kta but men pen khot iki dan preng jonki ko pa ki bam dan jingerman ki balayat ko try a Blei hagajing dem ban hagajing kedor Hari try a Blei nganget men pen bet pat iki. Habaki not ban wan shame. Try hagani ka par nga twy. Baka jing pen sle ka jame kan hiar hagani ka klimat. Ka bar ka jang ka Ktien ka jame. Haga kerteng ka jang Jesu. Kan hiar shigini ka brio. Baka nuga jing yap kanam la ban ya yalam ka ying jangki. Ka mensim jing yap kanam dan bar ban kta iki. Ban nga twy baka kti ka jame kan KNER. Ban pelat yaki bakin yo ban im go jing im kabakot bakya kabadap da gaburam go jame ban ngadanget a Blei na dum ta Sngi nganyo I bakin pet shino harakin pet shmegen try bat shakakti kabadon bor go jame trying islet shmega buram go jingo bat go jingiaroh hakakirteng go jong Jisungi tuai amen bat amen to Blei kyrkhu fi ko bless you.